mla ban penpoi ke boarding ke bebit bepiang syaki pa. KHASI Jaintia Presbyterian Synod kala penlong ya ke Shillong Run Marathon Program heneka step kebelas dang na State Central Library bat penkot ru hakane hi ke juk ke jaka. Hakane ke jing ya mare la sakhi ya ke jing wan ya shimbenta jongki brieu na ki benta baper nadu ki badang ke samla bat ki bla rang ba ru kumju. Ya kani ke jing pen mare la phia haki artli ki kirdan kita kilong ki ba hapadeng khatsan bat khat pras nem kerta bat khatsan snem shapo ka jing mare kalong san kilometers kat ba shi 4 kilometer pat nabenta kitu ki ba hapadeng khat pra hadu lai pusan snem lai pusan hadu sau pusan snem sau pusan hadu san pusan snem san pusan hadu riu pusan snem ban riu pusan snem shajrong ka jing don jong ki nong wanya shim benta kilong san spa ar pongut Hakaban nakini kendai pusan ngot kide ki bedon jing duna hakit khotmen.